hadian kejing pendap ia kejing lek pensyai hakeleng ki Jaka Hari Bohoi District kebelabu ia kepor ke basis pak sengi ban pendap ia kini campaign mentara sengi kebde ke World Tuberculosis Day lani ke World TB Day kebelabu kerpang ia kejing yakun persya ia kini kejing pang susu ke sorkar pedeng kelabu ia ketong ban penkut ia kini kejing pang TB hapok keri hapok senem arhajar laipau kejing pang TB kede ke baken rai bha kam hakisnem ki bakam menshwa namar kani ke jingpang kade ke jingpang kabaya bet na wei brio sha wei pan na ke jing bom le khuot bat ke jing bom pen kerpang ya ki tiar kitar ha ka bam kadi ha ka sum kasat bat ki wei ki bayo ya kani ke jingpang kide ben pen kerpang ya ladi knang bakan nom sapren ha ka jing a jingkren jong ke Dr. E Kalwing kabade ke district tuberculosis officer kalaya thu ba ka jingdon ki nong pang TB kumbasau spa ngut house nam baladam kata house nam arajar apsau ka district ribohoi kalala ban yakun teng persya ya kani ka jingpang hak ba menta kasnam bon kila kwat bat kidon satang shispa iwengun har ribohoi menta usnam arhajar apsan susu kani ka officer kala ongru ba ka jinga trailang hapleng ki nong trei sorkar ki badan hakatanat ka kwat ka khia bat khamtam ka jing trei stom jong ki nong trei asha ringkat ki borchnong bat ki pat ba ansala man pendu jatno ya kani ka jingpang TB uba Meryl Bonds ubadai chairman ke Health and Advisory Board ke Sorkar Jela ubadai ru MLA ke Nongpo constituency ubalawan poi ha kani ke singi kum ukongsan ula ai ke jingero bat kublai ya ki nong trei ke kot ke khia ki ba sham la khenshu ila ke jong ke jingem bat shakri na ke benta ki pat ba na lor ba Meryl Bonds ubalawan poi ha kani ke singi kum ukongsan ha kani ke singi lai don lang ru ke Kong Birani ke blai ke Additional Deputy Commissioner ke District Ribohoi Dr. C. Poshna, ubri Medical Superintendent ke Bethany Hospital Outreach Nongpo, ke Dr. A. Kalwing, ke badai ke District Tuberculosis Officer, ke Dr. A. J. Khardun, ke badai ke DMHO Ribohoi District, ki nong trei ke kwat ke khia, ki nong trei asha, ki kena skul ke than, ki nong ilam shnong bat ki wei. Thank you so much to the department, to the health department and all the supporting staff who have render their services, especially to those agencies who have endorsed their commitment, their sincerity towards fulfillment of this beautiful campaign that has been launched, and we have come to an end of this 100 days campaign. This is not the end of the fight how to eliminate, how to eradicate tuberculosis, but it is a long way to go. That as official of the health department, as well as community, as well as civil society, NGOs, we have to come together. We have known in our past that there is an urgency for ending tuberculosis, which is one of the deadliest infectious disease that has occurred in mankind. And we have experienced in our past that we have lost our loved and dear ones who have encountered this disease. But we are very fortunate enough that the health system within our country, the health system in our state, effort has been taken for precaution, treatment, proper diagnosis, and we have seen today positive effort, positive response from the system, which have led to the success of different initiative and program that has been initiated by the central and the state government. Bagi jing persyang ban penduk lane ban rat tengkong ya gajing pang TV ngi ba ngilanang ya syai kita gi mau jam gi bangin poi sung thong jong gajing jam ngimpan la aban ong bakal lala aban penduk khot den rei ketenat jong kot ke khia jong ke sorkar pedeng jong ke sorkar jela ki persyang kat bala
Nagabanta bantau ikilat kilinti kumno ban pendu ya kene ke Jepang. Niskau tenat ban pe ya to skit ya kabadang sudep ban peni pedeng jemi. Daki student ki kena pulih jong ke Saint Joseph School of Nursing Academy kepada nanti Pong Tro ya kijing batai ya ke awareness kabaki kila peni bat kabakong sanne hagi kinong chong snong hangning don lang kirang ba snong ki Asha kinong 3 months ko ha katu kebenta kabakadu kabade sepang ke awareness Ngalau julap ile diru habang ilet ye ki awareness program ki bapher hagi snong ni julap ba ka response lane kajing wan ban sengap nakaliang jom ki pai ba ka khamduna ile jukren ye kene hagi babun ki platform lade gide ki awareness ki bade sepang ban hikai kumno ban yadai ki jengpang lada gede ki awareness ki ban hikai kumno karkom rep lam de rep sing lam de rep sensar lam de kam thungjur kubau khau bat kom tatete kila bende ki awareness na ka benta ban hikai spangi ain bapher kila bende spang ka pokso ak kila bende spang giwi ki ain ki badan apo ka jela ka jongi gi hikai na kaliang jong health department agriculture department Social Welfare Department, Police Department, ni jula barbor ki yang dorbar ki theli, ki duna ki bawan ban sengap, ye ki jing batai, ki dau ki dan arteli, kala bendei bagi lak tiplut, lene kala kadau kala bendei ba ngim kwa bendei sengap bangim simkia, ladang ilak tiplut iki barok, kini iki barok kim di benja. Ki bangim tip lene bangi insting habang ilap igidong gido gijing pang habang lialam sa hospital na kabantaban pates le ban diagnose ini ban simkia bat gijing insting gijong kum kinong songsinong kade gawi ni gidao gijing purstet jong gijing pang ki bapher lengba di gijing batai jong ginong tre hebo ka health department gila bersutu gijing ebit kala amdi gijing pang TB kala amdi kiwi gijing pang kala amdi lembah gijing ya penyiar mensim kala amdi lembah gijing jerho bangi miada ya ledi gijing safret jong gijing pang AIDS abang ipe ya kat kum gi data hapo ka distrik ke jongiru kalau ke imah adu kata-kata ban pet ke jeng kiu jeng ki cases ha ka bede ba ke jeng pang AIDS kidon ki benut banwan sakmat kidon ki beleran banwan sakmat ban phates ladang ngimtes ngimtip la ke jeng pang ka don ne am ya ke TB ru kolong kumju ladang ngimwan sakmat ban tes ngimtip ki Asha ke bayi ki jungi ki rung na gawe ke ying sa gawe ke tliu yin ban sim ye ki sampel ki sputum ki don ki long ying ki basim khia ki don ki bom sim khia ki NGOs ki headman VACs ki traditional healers ki students nursing students baro ki basim benta ha ni awareness campaign te nga priang smubha ya pi baro but I could play na tu minsim ya pi haka ni kasni ka pakar pang haka jingrakhi ya ka wall TBD ar hajar ar husan ngin pen pau biang ne ka jiki kli lang ka jungi man penduk no ya ka jingpang tuberculosis nari boy district ka jungi sedu ka jela berkunjung uruk kali nitip pag jingpang TB ka de jingpang ka ba bat slam ya breu bat ka unra ya ka jingduk ka jingkerdu haka jingyo jingkot jungi namarwa ka badi ka dawai TB ka bakloi ka den riu nai ti bun ki bai don hapreng ka jingduk ka jingkerdu bat ban ka jingpang ka naman ra susu ya ka jingduk ha ka jingim ka jungki te ka mat
ani ka team mentau snem kolong hooi ngila ban penduk ya ka jingpang TV tungi kular no mata kasni let us commit tungin bu ya ka ban mentoy ban invest ya ka badro ban deliver ban pen urlong no ya kani bangila ban penduk ya ka jingpang TV naga Ribhoi district ke jungi naga jela ke jungi berkunjuru nagari ke jungi kani ban penduk bangi ongila ban penduk ya ka TV ni kular ban bu ya jing bentoy ban kunjuru ban pen urlong kamdei tang ka jing tho Henry Long ka jing alam yang ni saka jing trikam ka ba tenrai ba ka ba thamai umdei kan put kan jing tho tang hadin jong bawal TV de Henry kan itu kolong kata ka jing alam yang ni saka jing trikam ka ba thamai ba ka ba tenrai ba ngela ba pendu no ini ka jing pang TV naga imlang ka salang ka jumi badro mata ka singi rakhi ka jing pen put no ya ka sispa singi jong ka awareness campaign halor ka TV kolong kedak tu gajing job jungi hagane gajing yale persya ya gane gajing pang te hagane gajis pa sni la yo berpen sisya ba cis pum ba cis pa iwengut ki bri ki bala yo ya gane gajing pang TV hapo ka Ribhoi district te gajing trikam jong ka district NTP ban pendu ya gajing pang TV gajing wat gajing syam ki nong pang TV ku mengikut active case finding hapo kitin pareng ya asya ba kinong try ka ko kya kilek sa kiying kisem banwat ki kinong pang kamtam ya gitu ki badan ka badan ki batlot ka format jumpi bat ki badan ya kuwe ka jingpang bangin wat ki badan kidon kidak kishin jo ka jingpang TV ngishim ki samples jumpi bat ngira sa ki hospital ban test bat ban pentikna kini gajing le active case finding lagi asya ba kinong try jong ka ko kya kalong ban siam ki nong pang kamkloi ban pentikna bagi pang TV badru ban penduna ya ka jingpur jong ba gajing pang TV namar ngitip gajing pang TV kolong ka baya bit bat ka baar kolong gajing pendenkam ya ka artificial intelligence based mobile digital x-ray hakani ka cispa sni ka awareness campaign ngejuni ngila pendenkam hadur santli kini ki AI based mobile digital x-ray haman lagi dong bat haman lagi jaka ke bangi lek ban penlong ke awareness campaign ke machine x-ray ki badon ya kata artificial intelligence ki bala penrung bat pensai ban pentiknai ke jingpang TV kamploi haki sinong ki thau ki bajengai na ki health facilities ting lala ban pendenkam haru santli kini ki AI based mobile digital x-ray haganega cispa sni juga awareness campaign but ni penenkam ru opo Ribhoi district ke latest technology katakan nat testing CBNAT but TrueNat kajing penenkam ni kini tiar test molecular testing kaya ban lab ya kajing pang TB kamploi but penstet no ya kajing di dawai makum ketang ke step ke berit kabadingkong kalong ban nakaliang gajugi baro nakaliang ke sorka nakaliang jong ke department berkawai nakaliang jong dirong ba shnong gijongi nakabaliang ka yeng ka sem ki khun ki kiti khna school ki health workers ke delivery ke dibandon ha baro kini ki stages hakane ke jing ya fight jingi ke TB te kani ka ski ka penken ma biang ngi sasisien ya kane ke jing kodo le ke jing don kam jong ke ski ada kasih kam don kejing don kam don kejing buat ngam tharai ru ba ngibu ekum kini kisngi ki badon kam ban penken mau biang sasisin ban reinforce biang ban penken mau biang wat ki health workers ki doctors ki community ki jongi ki shnong ki thau ki jongi ya kini kejing ya fight le ni kejing ya kejing ya kata kejing ya fight jungi bat ka kini kejing bang TB kita usme midon kejing ma namar ka global funding kala duna palat ban sponsor ya ka TB program ban eliminate ban rat binkong ya ka TB na ka berthai by 2030 nakada wayu baki ri barispa kim ai show ya ka funding te minta kalakta kum life ki ri ha Africa hinompang minta nakada ba kim yo dawai kim yo kites but kasorkan kimla asyo banbo ya kinong train jongka health jongka TB kila do ya ka jing sumar
Kani ka bedra ka jingma namar ka jingpang kan sa priang step. Hindre ha India hari jongi ni don bok baki company ni don baki shna dawai. Naman nitip ka jing Sumar TV kadai ka barem baha. Tiknang ban radin kong ya kani ka jingpang na ka perthei ni habbo jingmut ban yatre bat ya snok tilang kamut ke kentup lang bat kabor sorkar kabor jong ka ki nong shong shnong bat kabor jong ki nong penyaj shnong ban ya pen klein bat pen scam ban IT ya kanika TV program kenang ba nila ban penradin kong ban pen long ya ka India ka TV Free India